Play prolog pilang baro sa isin akan ngapor akan ngamit na try baro pilaya puli siwa ya katukwa subtitle kebala tauhid mga akan nga channel jonga te akan ngapor kamat keba ngalawan ra kadai balai bakal ahyar hadu kane kajat benri ujungi te dangi ong balai kalahyar kane kajat benri ujungi hakai ka bentah hakane kajuk kaba menta kane kajat benri ujungi kalahyar lut haki nadong sadong haka puli puthi ne haka akor ka burom ne haka yo ka kot ne haki benta baro kane kajat benri ujungi kalahyar dor hadu kata-kata nakadawi upat kajingkeli kawan kami hakane kapon nakadawi bakane kajat benri ujungi kala sedang banhiar kerdan nakadawi te hakane kapor kane kajingkeli piru pila ban penpau yala kijing sngow lajong yala kijing syam lajong pila ban comment hakane ka comment section jong kane ka live video te nga kerpajur pilang baro UAP way nia ai minsim lang yang daka ba comment ki comment ka bastana bat kumjur wat kelat banum subscribe ya ke YouTube channel jonga kat kum ka jing stu jonga kat kum ka jing syam jonga ka jing hiar dor jong kane ka jat benriu kong san hi ka dei ka kamai ka ji ka yo ka kot ka jing nang jing start kat kum kane ka juk ka ba menta nyu i baha kane ka jelabe jungi ka yo ka kot ngiju yai keren na kapor sa kapor bayade bat ka yo ka kot bayade bat ka puli puthi bayade bat ka roy kapar henrei hakane ka juk ka ba menta kalai siapa palat ka jing hiador jong kane ka jet benri jungi nakadaw hui kalong kongsan hakayo ka kot kam biang su ka kamai ka ji hangne hapo jala jungi hoi kiba don lan kiba bit kiba biang kiba ladon la em lupa kidang la benya tekel kidang la benya itulun henrei kitu kiba dang sedang lani kiba de nakilong ying kiba duk kibala syam jing ya kibala syam jinjar sisa hadu kata-kata hangne apo jala hangne apo brini perap jung te hakanu karu kompat kala hiador kan kajat benri ujungi nakadaw ka standar ka level jung ka standar kat kum kane ka juk ka bamenta kajat benri ujungi kimla te banya compare bat kiwi ki jat benri bat kiwi ki jala te hakini kisngi jiu iru hangne hapori India ki babuntam ki kintei ki bala sha ilok hakane ka jat benru jui kumba jingi ju ong mo kum ki khayap saw kumbang ila ai kerteng yala ki jat benru lojong ki bam don lok ki bala headlock ngi ju khot ki khayap saw damangi hi ngi kuno kuntho ngi sin mo ngong ngi khot khayap saw te nakadaw yu kimi kini khayap saw ru nakadaw yu kini ki kentei ki sha i lok ki sha i kunrei ru ka kongsan hi kadei ka roi kapak ka duna ka yo ka kot ngimla ban penbit penbiang hoin ka ba sedang kila yakular ka kundo siap bakin penbiang penbit ha kini ale kat bala ban punhun pen keman kin kit kin ba henrein daladei ka porpat ban ba ban kit ban sumari yalaki kun ki yalaki kti kim kot bor kim la habakadu ya poi benya kawang ki pliang ya poi benmi ki auria ki cakra ya daj ya surut apa dang silok mla ban siu bai wai mla ban penbit penbiang
bai dut kun bai sop napkin kum ta terter te kane ken ke ba wanra ya ka jing du nong ka ba krau hang ne hapo jet penriu cungi te nakadaw jungane ka jing hiar ka yo ka kot ka jing duna ka kam ka jam ka jing duna ka trei ka kta ka yalam sa ka jing hiar kardan juga jet penriu nomor balai kat kum ka jing syam junga kat kum ka jinga kundu junga bat ki parlok parajor bat ki katu kene ki kena samla ki balalik puli sabar lane khamtam ki tu ki balalik terima ki ong hana ki athu yanga ki ong hana sisin ba lada fio ban lek sabar jong kane ka jalla finum kwa su benwan pai ha te ngabu ya kane ka jingkeli haki nakadaw yu ba pelong ipi ong kum tama namar hang ne ki ru tumen ki ju ong kane ka jalla jungin kade ka jalla ke baju tut da ka ngap ke baju tut da ka dut henrei sisin ba filalet sabar jong kane ka jalla fi ong penban hana finum kwa su benwan pai nakadaw yu ngala jong te pejulit terei pejumat kata ka jinglong jingman sabar jong kane ka jalla tang gitu ki balalet hi kila ben ya thu kendiat bat kila ben stu bayade bat ka rokom im rokom sa bayade bat ka jinglong jingman bat ka jalla jungi bat ka jalla jung ki wei ma andre kitu ki kena ki balalen ki ong ba ada fi poi sisin khamtam sa bengulur finum kwa shu benwan pai hang ne apo jalla jungi hadu kata ki ong ki keren te om tang kata lada ki lech ti ki ong ka kam ka jam ka pahu ka yo ka kot ka biang ka bam ka di ka pahu rokom sa rokom imru kalong standar ka compare ban hang ne apo jalla jungi te suki pat ngai i ka jinglong jingman jung kini kena om ki baro mo ya katu kan ningut ki bangalaya syam kiong hana ngai si ha ikijek benreu khasi da jongi hi ningkong ki ong nga it bai ka jet benreu le jong nga it bah ya kane ka kundo siap ya kane ka jala le jong aden bakila poi sabar jong kane ka kundo siap jongi ki si kala ki kunthok kala ya kane ka kundo siap jongi ya kane ka jet benreu le jong hi te ki parado prasnam le jong hi ki si ki kunthok ki ben nakadaw yu kadai kongsan kat kum ka jing stu jonga kabadai lahir pelat kayo kakot takilamat eka standar jung ki bar jela jung ki haspa mo rokom im rokom sa rokom ya rokom long rokom pelut petsat bayade bat ka kamai ke jiru dan nujor yaki kun senrang jong kan ka jela jungi i sangsot tang ban tak krim ru tang ban pen bahabri wala jong ru mdon pisah ladehi ken bakin kun tho kun no ki no ngai si ba khamtam ki kan thei mo ki ju ong ngai si ba ki senrang khasi bat hangta ki sedang banwat ki lok barjela hangta ki sedang bancan ban yaro ya ki senrang jung ki barjela wat badong akeli ki mo haba fi im sabar hato ki don ne am de ki jaj benriu jungi ja kundu nam ki jaj benriu jungi ki ong kum no fitem ngai si ba ban karan ki jaj benriu jungi khamtam ki kenthei hana ki le ak ki le sarong ba da ki apoi benya trailang hakiwe ki state dai i ala ki parado prasnam la jong dei hana kim jus tenat ban keren ki le ak
kile jengai hana namar beli kile rain hana benya keren ya laki parado prasnam lejong hanga maruai dengan apa itang apa gua tiru abang ai ya laki parado prasnam lejong ngasu kemen ngasu singan ba andai kini ki kena ki ba menta ki ba poi ban puli sabar ki ba poi ban trei sabar dayo ya laki parado prasnam lejong dei kilong kumbayo yu ya ka todong besen ki kham ya ro ki kham stunan ya ki bar jala ban keren rumlong tang ban yapi khmat rumlong ki yaro iki priu nabar ki yaro iki senrang nabar hendai ya laki parado prasnam lejong pat ki si ki ben hakini ki singi ki balalen ngai i mo la arngut laingut ki kentai ki balale trei sepo bengulur por le trei ki le maroi perwan pai ki wan arngut laingut ki wan yalam sendon dala ulok lejong kena kane kadau kin boong ka jaj benreu jungi kadai ka jaj benreu ku bala pun ku burom haki kentai hangne hapos la pertai ngatrai tang ka jaj benreu jungi hi kebala ai bor kala pun ku bola pun ku burom ya ki kentai henrei ka jing bakla kalong hangne pi nomar kentai kilong kum ki sibor mo ngijuong kentai ki digi sibor ende la yo palat ya kata ka bor sabab palat dei kimla su ban kit ban ba kimla su ban penterikam ngam konthoi ki senrang mo khamtam ki kentai ya katu kan nengun om ki baro ki senrang hi ki bangalayo ban keren ki juong kat kum ka jela jungi kumbangi yo mon kumba mo ngiyo kata ka jinglai lut umlong kumba long sabar yaki ke ni ki senrang hendai ki kentai pada ki yaro yaki bar jela ki jinglong jingman jing ki bar jela kane ngas thu sai ka de ka standar ka jingkwa standar bat na kane ka daw hangne hapo jela jungi ka duna palat ka kamai ka ji ka duna palat ka yo ka kot ngimla su bat nya kot bor bat kiwe ki jad bendu bat kiwe ki jela na kane ka daw kosa mi kini ki jingja burom kane ka jing huri hura ka yin kasan deina kat kum ka jing stu jongang ya thu mo andai ngam tip pi su kum no saya pentip ha kane ka comment section jong kane ka video mo te ki kentai jongi ini i mg mb mo ikli kelai nga ki kentai jongi beli ki side long kumta anong yupi ki kentai jongi khamlong om baro akane ka por kin don sibun ki kentai kin dom kin seraya nga aka juga por kin susiru om baro ki kentai ki balong kumta henrei naki sispa khandai pu khandai persen ki balale sabarem kadang don hangne apo ri jungi kadang don bet ki kimi pa kidang don ka akor buromo kidang tiblei kidang tip ya kayin kasam bat onda kilale sabar kilai ya kata standar ya kata rong pong ya kata jing don jing am rokom ya rokom bieng jo ki bar jala pilas tui ki bar jala ki longkumna namar belai ki bit ki biang haki benta hakayo kakot haki puli puthiru ki lakiu ki company beper ki don ki kam ki jam na dong sedong ki la biang dot om kum hangne apo jala jung hangne apo jala jungi laj na ki tamasa laj na ki kam kai laj na ki kam lut phut ka jingmi kam don iru amar boleh ki nong yalam do ki long kum tahi nong yalam do ki di ki bam sap sudah ki riu thok sudah kisunang tang ban kejet yala ki parado prasnam handai ban tei ban penbaha yala ki parado prasnam kamdan
Te kitu ki bayo jing mentoy naka sorkar. Mo kitu te kinyai persya bet kinyaro bet bat aka juga por kindom ru yang abang keren kumta abang persya aka jing le jing kam jong kanaka sorkar mo namar bele kiyo jing mentoy ki bayo jing mentoy te kin yai kersan bet ya kanaka sorkar hendrei mangi umdi bang niyo jing mentoy lanim kwa hiru kata jing mentoy simen ngi kwa ban penbha ya kari ya kasnong kathaw ya ka jet benriu lejong ngam kwa ban ruspa ya lejong simet maroi hendrei ngi kwa ya ka jing bha jong ka jet benriu jungi jong ka jala jungi bat naka benta ka pateng jungi ka bansawan te kat kum ka juk ka bamenta abangi pai abangi pet la ima ban la ima namar belai kanutli ki hospital jong ka sorkar kanutli ki dispensary kanutli ki school ki college ki la thau da ka sorkar like naka jingwan ra kini ki festival ki baper mla nyau mla jarsu like naka jing sngoba like naki ban penlut put ban pensorwaka ya ka spa ka pau jong ka jala kam demi kata kadai ka intention jong ka sarkar ka bamenta ki bansun penlamet ben yaki kena hakikam auria hakikam tamasa hakikam kamka pet hakini ke singi ke bala la ikul mar sisa yaki kena ki batho exam jong ka metric ki pendan kam ya katua guidebook hakipor mensya ngimtep kham mensya lele ki puli nadu class 4 class 5 yaki kot hadu class 10 beli tho ya ka metric ha kitu ki bala puli nadu mensya nadu class 1 class 2 ki hap repeat biang hap kenmau biang ki bala de puli ki juan ki exam jong ka metric hakipor mensya ka exam metric ka de ka kongsan but hakini kisngi hakane ka juk ka bamenta ka metric kala long kum ka khunjing le kan i gitu ikot baro ki bala thet pule be tang na tu ga siam gai pilapas kamut i kata hatu kane ka siam gai kala ban ajing nang jing study pi hatu kan pen pro ya ka jabing jung pi denam kane ki ke babla pen confuse iki kena ki bala pen jinjar ki kena bat kalahiar haka jing nang jing start jaka ban pen baha haka puli puthi haka yo ka kot mo kile ban pen hiar pen ban kile kumban kile ban pen bit nalor bala bit pa ka jik ben jungi dia compare dia nujor bat kiwi ki jik pen riu kata nang kwa susu ban pen bit te ban pen sabit denam te aka juga por ngan puli artat di komen jung pimo nang bangan la ban reply bat nang bangan la ban peteng iki jing keren cunga te ini form leng do mo ki jaj ben riu jungi ki bapuli sabar ka state jungi ha baki la pas ndai kinuan pai pat daka dead body pat ya kata te long amya keren mo namar ka jingja ke basusi ke jingja ke barengkat nimla bentip henry ke basusi kalong lada ki kun senrang ki kun samla kentai ber senrang mo lada kili pule sabar kila yo ya kata kardan ting nang di start anda kidawan pai hang ne apo jela jungi kalong sya kata ka jingdu jing kerman namar bale kimyo kata ka kam ka jam kimyo kata ka specific job
kat kum ka jing puli jungki dalai tengka kampion ru gitu ki master degree ki ba ke jing puli si ki hab ya lit yang lain hab ya apply wat ya ka kampion ru benyo teng hab pen bam pisaru te nakane ka daw kini baro kat kum ka juk ke bamenta ngimla su ban bit ya ka standard kat kum ka juk ke bamenta ki senrang ki de ki kongsan ki de ki paya ki de ki dingba jong ka yin ka sam bat naka beta ka jet benreu andai ki kentai ki senrang hi ki telot no hakayo ka kot kani ka bor kumbaong ki senrang ki de khat arbor leno abam don ka pisa ka bakat ka patulun ka pei ka pla ka mentor de kani ka khat arbor manong ti kas sabalet kas sabapai jing sa kun tho ba jing sa ben sudah te prolog season akan kapor itu ki bapen ki balawang ban ajing kersan ya tes ngoba sananga ine bat nangai bu kat kum ka jing stu jong pi akan ka comment section jong ka video jonga nomor boleh teng kawan ka jing mu jing perkhat mo hanga bat kumjuru habang ayu nga syam iki parlok parajor ki balalit pulis sabar bat katu ka nengut ki parlok banga jiwa kundu nakapor sakapor ki ong ba mo ki jinjar haying hasam ki layo breu layo lok aki por mensha ki it bah onda ki laya syong ayo kuniwi ki lasdang ban ben lasdang ban kunthok lane ban satem ban satlaru haying hasam nakadaum biang kam kacam bun kilat kilinti kilawat henry kimyo wat ki kena ki bala pas degree mental ki habya ra belsha habya litre kam semen te nakane kadaw ke isu ini akran ya kan ka sorka ini perlog ND maulong badeng dot dong te lale live ula timsi huri hura teng hoi kadai hok hi mo ban timsi huri hura namar blei teng sung dom sung serai sung bitar bah hadu kata-kata ya kan ka sorkar jungi namar blei kat kumiki nong yalam bangila jit ban pen baha banuan ra kata ka roy kapar hakaban ningkong te hot ken ki kular kiwan tit jingkang man ki kordop yen kiwan kiu man ki pelaw yen andrai onda ki lada pada kileyu kimlei iru ki kunthok pen ban ya ki jet benriu ya ki kun samla jong kan ka brinyu terap chung ke ka future jong kan ka jala ki di kun samla jong kan ka brinyu terap ki di ki kun ki ba dangret ki knaret ki di ki future jong kan ka jet benriu chung lada ya kini ya ngim polis bah ngim thau bah ngim sna bah ngim hikai bah sei ka jet benriu kan poi menta ikini kun samla haka jaka bangin ai kam ka jam ka babet ka babyangin penlamet haki duty jungki andai ngiwan ra de kita masa ngiwan ra ya kata ka jing kemen jing sungu ba nganong ifi kadega jing syamo apo cherry blossom kanungut nakajat benru jungi ki poi hot kadega jing sya kampun hi nabar jong ka jala
bat kampun hi ki kentei na kan ga jaj benril jungi ki bala poi hapo ceri blossom ban ki senrang namar bele ki senrang kim kot bor ki kentei ki yo na ki boyfriend ha na ki samla bekhat namar kitu ki samla ki badai ki dekhat ki bet ki biang bat kini ki thei khasi jungi kilat filak tip hi kilasu up kwan bet naki tegi senang khasi jungi tegi duna haka kamai kaji kimla ban yalam tegi song hayeng khop khop te nakane ka daung ong ki babun hi ki barjala ki jaj bendu jungi kim kot bor balit kita ki tiket hadu khandai spo hacha ki babun hi ki banabar ki senrang ki bala yawan hot kenthei rudan handai nakane ka jaj bendu jungi khambun ki kenthei ban ki senrang jika dai num dai ne saya komen mapi saya perlok mo kat kum ka jingi i jonga i khambun ki kenthei hi nakane ka jaj bendu jungi khamduna ki senrang namar balai ki senrang kimla kim kot bor bali pentit kita ki tiket ki bakhandai spo hacha kadoru kador ke ba sangat begitu ki bam kot bor banle ru ki kwa banle ki la susah jing babe lane ki la su penhuri hura hi ngasan ki la su thlia be ikmi kpa bakimla banai ki bala banai te ki la ai ki la yo banle ki bamla banai kanu la penhuri hura hi ngasam pensusi ikmi kpa la tem la tala la pun kulmar ka sinong ka thau ada dei ki pulut pisa ke banlet ban pini ki talent lane banlet participate haki athlete haki jingle kai haki sport hangta te ngaru ngala kersan tharai ngaru nga jenda ngala ai ki jingyaro ya kane ka sorkar andrei beli put iki pisa tengka ya ka spa kamai kaji kumsap jung ki kimi kpa ta kalong sya ki ke ba bamla ban pediang te kat kum kamat hi kumbang ngalawan ra akane kapor kamat payadei bat kajing hiar kardan jong kane ka jaj benriu jungi kadei hi hakayo kakot kongsan hi kadei bangilayo ka sorkar ka ba asap ka sorkar ka ba malak ka sorkar ka ba kulut ka sorkar ka ba mdan minsim ka sorkar ka ba perkhat tang yala jong simen kumno bakin pendap yala ka pla tengka yala ka jingdon kam la jong yala ka jing mentoy la jong yala ki kun jong ki penang penstat ba ki penbiang penbit ki pensyang perthei ki pha bansang keleng saudong jong kan ka perthei henrei ya kan ka jaj pendel jungi kimla tang ban ai ka kam ka barit ka beria kumno bonwan ra ya ka jing baha kim perkhat iki badon ru ki ale ban kumno ban pendu pendam kat katai ka MCCL mo tenteng ni hap keren kat katai ka MCCL na adu dangret mo syukros na posnong jungi mo tang si katai ka company nga he mesin nga kemen ngasu kumbangal apoi skoi kari namat bele ya hakapo dangret ni tang ya katu ka MCCL mo nisu au la poi sasor ngasu kumbangal apoi sasor ngalajin poi silong mo supoi ang tu apo MCCL ngasung au lajin poi silong sung im baha bat menta dangi ani jaumat pangnut talong kamarten akipot men sya hui hai ba ang te hapo momlu
jingbun ki trok jingbun ki briu kasingan ba kayak kaya ande hagani ki singin dalen ani kenja jar katei ka MCCL ru ka ba kano ki briu ki la im bat kano ki kena ki longyeng ki layo jing kersan kano ki jet bener jung ki layo kam layo jam tang na katuka company pada jung ka sorkar jendas thau sakoi ka company dakane ka sorkar kano ki paradok prasnam jungi ki lalayin nakabayap kano ki paradok prasnam jungi ki layo ban support yalaki kun keti ban pak puli ban penang staf Andre mentapat kano ki paradok prasnam jungi ki lahiar asut jaka dakatuka umseap jungki dakatuka bainong jungki kin la ban penang staf ban pendap kayeng kasam Andre ki hapsu mat jing ya jing cincar yang ta tang wat tang ban bam ban thit yu khao si singi ru si sen bam ki mi ru tang ki bamat bat tang kita ki baya tungku ki stu ya ka jing cincar ya ka jing ya andai gitu ki balabit labiang ki bapat jumat pat stu ka jing syak tangan itu ta kinum ya pai na kene ka daw hang ne apo jela jungi lai 4% kide kinong tre sarkar nyo 4% kide ki baduk kinong rap ki basu bala kumni te ki baya padlock ru de ki baduk hi ki ba labit labiang le kinong padlock namar bele atip kamdon jing tuna su bele kinya pet kia kemen kia pahu kia im sahu andai ki baduk ki basuk hi ki ba mak jing jinca naka jingduk nang her susu jingduk layo segi kun naying baduk kituru nang duk susu nomor kituru kim la kiusu umdon kupa umdon nong penbet penbiang umdon nong penang penstat umdon nong seneng nong kerau kituru ki kelalong karpe lang nomor beli umdon nong sapon kila su im kumtu lengkar kila su im klam jing nang jing stat haba kadung ngop how drugs ngop hakakiat haka jing tension haka jing yalam bakla jung ki perlok jung ka imlang salang te manu kain ban penbet ya kata kawai dei ban laj na kai kadai karwai kapar isen kabiang karoi kapar dei ka jing nang jing start automatically kan wan bet kakum kan ka juk mentaan ndon tharai wei ru kemi pa banum kwa ban pa school ban penang pasta di koi habala habakot bor la domla umkot bor kat kum kani ka juk ko menta perthiram by school by ke by kot by kulom by puli pthi ka baram kamdei ka basuk nakane ka daw kongsan hi kadei ka yo ka kot ka kamai ka ji pen kinong rap kano kia ut kia jenjar ha ki sensar jungki hapsu i be chkhlau tu kambiang kador kamur kijur kijab kebami nang ne napo jala jungi ke batat dor bah ke bahia dor bah handai dawan ra nabar jung ka jala ke baram kebami kado nang ne ke batat ke bawan ra nabar karam kamut i kapang ang neru kadon ka jingbam sap ke bahe bah nakadaw boleh katuru kadai jinghyar kayo kakot ki kena menta kakajaka bakin litrei kta kilasu im krong hasurok lasu a thap bit na posurok na kitrok na kali kit mata namar boleh ka sarkar kamla banai kam jam
kamla ban penbiang i kun samla nei kinyo ban pendap eledi bat kani ka sarkar balai kamle ban penbit penbiang iki kun samla lane ban penbah ya kani ka jala balai ka kani ka sarkar kam fokus ha maka dawiyu kam dei baki it tanya ka syuki ki pelang baki tip syai bakane ka jet benriu jungi ka de ka jet benriu senyang longkum ka senyang kilamit tang ban pam dah akapor election dala aido sidukot ani ka jing muja ki klat lut na dong syadong ka jing jenjar ka jing selang mentate hot kan ya kan mau kan ya ka jing selang ya kata ka jing sosat ya kata ka jing jenjar dala de ka por la pendei tok da ka dok klenyam hanta te jing bang klat lut ki jing jenjar ya ka jing syam makanya ka daw kani ka sorkaru kaya le ban pelang pelum ban dala dei ka pon sa ai bam ipi menta numpat ai ka bam ipi numar belai utep da filong sa kumno ro da fitarha sa kano ro dala dei ka pon na ipi tak supen mat tak dei fila abet fila klet nakane ka daw makiru kimporwa kinwan hadin samsan snam kinong manu san snam ngapen bit pat manu san snam ngop kata kadai sya jing keren jing ong jing kinong yalam nomor kinong yalam kila ada study lepa kila ada tip lepa kajit bener jing kilong kunta dalong sa kumno ro pisang ngop bet adin sen san snam te saisin akan kapor perlok kapor ke balamen dengan saya asyam saya kundupat aku kapor aku ke live video mah try tanggane labiang ban penjerong ban peteng tanru kanum setengah syuk dengan saya kundupat aku kapor te hi bro oh aku belai bro perlok aku belai ya baro ki nong kersan jonga te sanang yai kersan kumnia na kapor kenang bangarung ani amensem ngan la ban yai sprang ngan la ban penmi susu ki video kepada jengmut mah menta i samtur menta te u presiden ka BPP ula dawa na ukonda bertoke ekiskem fi ngidon kam bahaya kum kini ki nong yalam ki banut ban mi skmat ban keren ki mat ban keren ki jingsha namar fi hangne hapo jaj benriu jungi dei minang tang benia penibor minang tang benia dat benia shrut benia bisni para mangi andai bat kiwai ngimnut kamot habar ngimnut ban keren ban saham hapo yeng te ngidei uai hiken uba slur uba nut benia dat benia shrut benia tai handai sabar ngimnut te kumtai ken ngidon kam kumunu nong yalam ru kumu ba adan mo kumu presiden rang ba jaka parti BPP ngidon kam ba ya kum kini ki leader kum kini ki nong yalam jaka jet penriu ki banut ban keren ki banut bantur ki banut banya fight aka banta ka jing sya khamtam ubayit sisa ya ka jet benriu jungi ubayit sisa ya la ka jet benriu la jong ya la uparado prasnam la jong te mangi pat kilun
ngihe tang kaya dai ya surut para mangi ngiale tang bantan patulun ya lagi para do para senam lejong du nong yalam jungi dadei uminista lane usiam mo lada dei du para do para senam jungi dei atan patulun ni wei tel awai hatat tang sipor apor hap hiar sukino ha tang sipor apor mne aslam re lada dei du khlajaj lane dam dei no para do para senam jungi ngia thap ktingi yaro ngia do ngia kes ngia ni ani nang su ka jali ja thelut de lada dei di prado para senam la jong dei tang kata lakut nakane kadau ken pet kumu ba aden katu jing sya kun tho katu jing sya benru umran tien re hoan kum ka kam pai ba kum ka kam ban sensar ki pai ba ban kit ya ka ba ka khia ka son jong ki pai ba dei kan don ben ka jing duna ban sensar ka ri ban sensar ban pen ya ka ba ka met jong ki pai ba hi barak we jong ka ne ka jela kam dei ka basuk henrei kebakat tu deh kajet bener jungi kapan hekan tang ban yo ban tan telun tang ban yo ban penhar kuput yala upara do para senam lejong kata ka dega jinglong jongki khasi jungi sabar pat kimnut saham kimnut ban ang tang skit hain bodaru kibaim ki para do para senam jungi bat kham tam kibalik nah sane kibalik sang sikiwe ki jela kilong kum ki knai pendem kum ki tu ki ksau surok ki pendem tedong kimno tang ban saham ru kimno tang ban keren ru dali tang apo go hati se kimno ban saham kya pendem tedong rung da ka ba pendem tedong wan mi da ka ba pendem tedong kimno ban saham hangne apo jela jungi pada lar lawan nang ne apo jela jungi ladon nang ne apo yin hasam lajong kat manga tum don su hari lajong kat bamon ten tang katai lait nang kata ten nut se ban saham kadang don aplau lajong ten nut ken ban wer ha nakane kadau hajaka na ai mensim un penkiu yalaki parado para senam lajong kinong yalam naka parado para senam lajong kia bisni kia tan petulun kia leban penhiar asut nakane kadau kejat bener ju kam kiu su kam poi su resin sinuru amar bale jadi kejat bener ko bala su tau kerpang man daka jing bisni daka jing pihuin daka jing asap kadai nam dei ne kata perlong saya komen ikasi te ila sai sa tang mangi kinong jenta pi ki badang ngop singop hakini ki nong penbit video kumba ong preston malaka sensna kata kan perlong kane kapor nga ong kei balei ni sa te marau kumne balei ni sa te marau kumne hakane ka sarkar hakane hakini ki company ki banabat balei kawidi ka yo ka kot bangi duna ki kam ki jam ngi duna ka kamai ka ji ngimnut mitien khamtam kini ki ba tre kam sarkar mo ki barit ka baria ki ba tre hapo company kitu te kilongkum ki marau kimnut ban saham daki keren maki daki kumpau mut kila sa kencat nakane kadau makiru kimnut ban keren but don sakatu kane kiru simen mo kibaya dai kam
ki bajulit krong ki bajulit panjing yarap na ki turu ki menut pan saham bat sama ngi ki baduna le ngi le khamtam ngi not su se na kane ka daw kane ka sarkaru kasim kabu bat na kane ka daw ka jet bende jungi ru ka tolot mat bele ngi tien bangim don yala sales ngi yo ngi sangat hakai ban pengat ru kane ka sarkar ke bamenta ka kloy bah ba pinchu mo kawai di ka jing slur da film slur shu te nang mut la parat ipi la pengat ipi haki kendan baper form ling do ki minister jungi kila okay ki minister jungi kila sha thit haung marwari da okay to samto nadu bawan kaniga sarkar kusut ni kirit kiria kudulut ki baro kiliang kerba iki briu jong kate pahulut baro kiliang kata kan baong kan nungut mo kibaya trei kam sarkar kan nungut kibayo jing mentoy na kan sarkar di mangi kain kibabun kibaduk kibasuk kumbang alaong hangnya apo jela jungi kibabun hi kibaduk kibasuk kibabala kibarep kiberiang andai dakatu kan ningut hi kidei kibatrei kam sarkar nakane kadaw yingi kibarit kibaria yingi kinongrap kibabalas ngila sayurot hakane ka sarkar nakaliang junga te ngami kata karoi kapal ngamtip kan nungut na pedang jumpi kebabiang kikmat kibaya sai kikmat kibaya bahas kor fi osmo kata kayo kakot nakaliang junga te la kanu potli gisnem kalayat menta kayo kakot fi ka jingbiang fi jong kana ka jala light tang na kai company ki baper ke balawan te yang na po jala jing ki balawan ban kini ka spa ka po ka kundo si abjung bat ka jingbun ski tedam layo skanam ke baningkong haka jing jabo kal jong kana ka jala jung bat jingkiu jong kita masa ke baper haka ka jala jung kita hi ke balakyo kat kum ka jing i jonga kebaningkong nilayo ya kanam kebaningkong tam hang ne hapo perthai kebajak lia tam kal kebaar nilayo ya ka nam rocking megalaya kebadai ka state kebaklain bah banle ki kam tamasa kebalai kadai ka jela kebaklain tam ban bam sap kebasau kebalahiar lut hakayo kakot hakapuli puti kata kita ki nam ki bangilayo hakane ka jela hakane ka imlang salang jungi bat kane ka soka te faisen prolog hakane apor lemda penjerang thamsu saya sempat aku ke por mah kat nang keren nang bang sunang su ben pet na kane ka live nang kwa su ben peteng si peteng kanang subang si subang nakaba jingdon jung pri baro hakane ka por hakane ka channel jonga te lada fias tenan benya khana kumne benle live te saya komen saya pentip kenang bangan stu atau fias tenan nem ben one live kumne nakapor sakapor lada fias tenan nang sabeteng biang next mah saya komen te tilen tangkan nehi sanengai tiasuk sanengai don kamet kapat ke besait ke beklain
bat nang penklain cicu haka bor perkat haka bor jengmut toh bye perlu mah te to blay nang ai kamet kepat ke basat ke baklan pi nang kiu seprang haka yo ka kot jumpi te sai sen ku beli sipun ku beli si ajar bilang baru pi perlu mah ku beli good night bro perlu